Kong niksyap akan kapor aku abanai kubli kerpang iki parlok perajar gitu iki parlok ke baju ai kersian bahaya nga nakapor sa kapor da ka like da ka subscribe da ka comment iki haki comment section jang ka video chunga te saisen parlok akan kapor ngawan ra ya kawai kamat ka story jung UAE kena samla badang khat kandai snam nakasinong mau kisim nakatain sora keteng jung Jadwin Jorwa te kabasung kia syah do kata-kata akan kapor ngawan daga jingsu kia musim adin ka jingui jonga bangayui nakaliang jong gibor pulit layalang sangut ban syo bandat ban pensau yu hadu mong breu balale ya ka kam sneu yo lese lada de breu baladon kti ban penyap breu lane ladon kti ban bat bor ki kenthei lane ki kam sneu hadu bamla syu ban batai ka imlang salang henrei to khna ubadok basuk bajenjar uli khna ubalului kat kumka kubor bangi layo ban lumo henrei nakaliang ju ki bor pulit kilale akumbal kile kum kileno kum ki merat klau kata ke hakani kapor ngawan ban penrem jur baya de bat kani hoi teng sungulerain banong pulit namar beli ka penjaburom ya ka jela bat ya ka pulis department namar beli haka ju kapor ya thu ba kita ki pulit barosan kila buat te kum ki pulit haka kam kila ya buat bat hoi nistu ya ka dak sniu jung breu sisin ladon ka jing ai jahar nakaliang jong nure jong nu persya don hok ki pulit banwat bantuat bantukit henrei ban syo hadu katu hadu do mensau jur hadu breu nyap ler sendan kulon hamadan nadin kata upan bendi tang ya ka umru kim ai kanu jing susne ya bangaya sungu ya katu ka story na do menen amnang yo thia amnang yo dam hadu katumo ki along ki jeg benreu jungi hakini ki por ye ki breu ye ki barjela ki nongwei nong ar kim not banli ei pet ye ki parado parasnam kanu ki jinjar haki thain bodar haki khap bodar jong ka asam kim not banli ei du em hakane ka por nga kwa banong balai ki parado parasnam jungi ki nong song snong jong kan ga jela jungi ngila sa di mo ngila sa thiet mo hakane ka sarkar kinle kat bamon kin kren kat barmon da kimon ki snap da kimon kim snap da ki kwa banle ki sule bet klem da panjing bet klem da munjur na kaliang jung ki paiba ha kane ki ke bapun sngo si yangi kinong song snong jong kane ga jala haba ngiui akum kani kum kini ki jingja denem parlok sungu denem ya kadon ka ain kadon ka lo kadon ka proses ya kat kum ka proses kat kum ka lo henrei finle kum ki marat klau fin su sho fin su dat fin su pen mensau ki baduk basuk ki mensim ke balului kalong ki bom suya hap hanga maroi simet ngam suya hap ho ya kene kepor ki babun hi kinum ai jing kersiani u namar de breu na long yeng long sem jungu baduk basuk abam kot bambiang kayo kakot ka bambiang ka pisa pilain ka tengka kamai kaji henrai lada dei ruspa kumjung raja bala sya penyam kata tengah tharai ka bor pulit ne ka bor snong ne lane ka bor sarkar ne kila sya mare be ayami da ka snong tharai ban pendrem yakum kitu ki jaj jingle ki pulit ho ya koi ka liang ni buram ki pulit mo kidei ki bru ki bastat kidei ki bru ki ba sampang kidei ki bru ki ba terminal stop henre nga penrem cur tangi gitu ki san ngot om ki barok ki pulit jong kan ka cerla namar hoj mde ki barok ki balong kum ki merat klau kim judon ya kum kita ki nam sneu pat jumi kum kita ki nam sneu henre nga sung snei pat eu jet wing jorwa bapli
Unsya syok hadu katu hadu unda jaka sumar untip briu untip te halor jong kane ka phang awan ha kane ka por ban penrem jor baya de bat kane hot ngai ye kidan san social media padon ban mi padon ban keren baya de bat kane ka phang baya de bat kane ka mat henrei nakaliang jonga ha kane ka por ngami sakmat ban penrem jor ya kum kini ki bre ki bat ya ka an ki phong ya ka uniform ka badon burom ka badon akor ki pai ba kin burom kin shania mo ngi ki baduk basuk ki bajenjar haba haka khap ngingat ka jingya hei ngi lej mare ha police station ni shania ki kidi nong sakri jung ki pai ba umde nong penyap jung ki pai ba lada don kinu kinu ki mamla ke ba ki ba mo ki bajenjar di maki ki balajet ban sakri ki pai ba bakin solve ki baro arliang ki mamla daka ba jai daka ba stu kat kum ka ain kat kum ka kondon henrei ban chura kti ra kejat ban pen sau kum tu kum ki nong kum no lalong kum ki so ki miao ki haba kiyo ka kes kiyo ka jahat bakin tokit bakin pet benia bakin bishar benia eki kebadai eki kebalaj henrei ban susule daka bor pat dei kalong sya ke kebapun susi eki nong song snong Barok ki pai ba jungi ki nong song nang jungi ki la kendet ban yu akum kini ki jingle jungi pulit. Namar menakane ngai bayade bat ka kis jong ka sonom ki la trei borba bormet banwanra eka akor eka burom jong ka cela. Kebala penja mo. Daka sonom penja burom eka sinong ka tau eka tain sora bat eka cela hi berkui ki pulit kila ya trei bat mi basngi ngalayo ra usya. Andai hakane ka por mdei ba nga benyi ki pulit nga benyi ki tu sekila ingut ki marat klau haka jing buan bapeli nakaliang jungu laong laya tu akiran san social media bahwa kila khot ban hajir hapo police station hande nakaliang jungu pat lapor pat lapor bonwan mi amar beleu babala singi uliwat yau khau man kasngi hap mi Henry hoi fila lai kem Henry fila dei ban toket fila dei ban ai kat kum ka kondan kai ni ka jing saja ka jing sneng Henry ban chu syo ban chu dat fin chu pen man sa tu yo kun baduk yo kun balui lui ki kun senrang jung kane ka jela ki jeg ben re jungi ngam tep balai kane ka sarkar ka bale don bor hadu kane ki parado parasnam jungi nadu nasor sadu sanong kondong sadu seki khap boda kida yurat sisa kida le ben sisa daja ki barjela ede kimnot banle kida buram hok sisa adi kabam kadi ki penbiang lut kida wai dasian hospital ki check up ki penbiang lut yo madde ki bam donjing pangru si pausin le alam hospital ban check up yo lese donjing pang ya yu bru jungi pat ki balui ki badai banle kimnot banle ki ya ka badai banle kimla banle Henry hey bagyo eka kundo bajam deh kilom kimiau mo kilik kilik turut kilik ti haka kundo jam Henry haka bae kimnot hato dade kun minister kun badon baem kun jong kinong mi khmat finot banra kti kum tu simit da fim shalau ti uniform pannya rawata te halor jong kane nga ai jing ya ro sia kemi jung jet wing moi la mi sakmat banya khon ya la ka hok la jong bat nak nakaliang jung ki pai baru ngide ban ai jing ya ro ngide ban ai kata ka support ya kum kini ki jet beriu ngide ban supet tangi ki badon baem tangi ki baruspa bangin ya mi sakmat andai ya kum ki turung ngide Hoi lese don ki jing bakla mo jing long beriu nim la biang don ki jing bakla Henry bansyo hadu katu hadu hajing long breu jung senrang ro kita bom kita tit hadu daya bler habak hadu ke basu senai susu pat breu sliang ya tangka rum ai bendi wow kemesimrat iyo vivi ayo
ya tangka pimia ai bandi ha ngap lem se pimdon men simo ha tol asyo ladat katu fidi ban hudno ha to bapli usliang tenrang ila dai ban ayam at least ka si drop and rai mo bapli habdi ka pe khna habakut hado katu mo fia long mam jutip bahaka kerteng jungki pulit ba fia le don bor hado katu chesh fi nang ne sakmat kinong song snong ki parado parasnam jungi ki jat benru jungi ide ban husiar bah nadu ki bahe hadu ki baret kila yu roj ya ki parado parasnam jungi ayu roj sisa takimon kila kat bamon halas ngu halaka jing mur lajong halaka jing sungu lajong lakimon kile lakimon ki sngap ya ka bade ban sngap pat kinum sngap hakamon lajong dah bohong ha tak dah do menta ya ka te apo bimola mo ki kharmetor patla ban wek ya tak dah do menta patla ban ai jing ai da jing ban ai jing ai da ante apo langpi nakapor sakapor ki parado parasnam jing ki syasyo ki sapenmong ki syakni ka jaka puta ka jaka rep ka jaka riang jungki ha Henry bancu bom bancu torcar ki parado parasnam pat ki kloi ba ngamtep akan kadur ki along akan kadur ki terekam terejam kini baro kidi ki kun klem senang pingano kim tep ki ya mi ne ki wan khana e tip ne apo jalla jung ki long ki kun general la mi na ka do bam ya ka do ngai ki karbang la man kasni hakirin san social media ngai ki arung ki ami dia ngong bancio bandat hadu benda mensau la ne jumi da kata ka kubor ha ya pelaj man kani ka juk ka ba menta de kam don sufi ka bisar ka bahok la de mani tok mani wak nganong ki kani ka juk ka ba menta de mani tok mani wak haba fidon pisa de penyap bre rum lele penyap chupong rum lele kat kum ka jing yi jonga kai ha num don ka jing ya kinu kinu liang andai da fiduk jinjar de kamut finya ya kalenti ke badai ke babe du dei fin ngat ha ka jing jinjar fin mi tang na ka jing khang tang na compound jung fi dei filangat ha ka ba e fimle ru dei fin sya kunno nomor boleh khamsuk ta mdon bakersan fimla ban thet ye no la fidon pisa padam fila te ban thet ya ka bor jong ka ain ya ka sarkar wat ki minister fila ban thet fila ban le khat bamon te na kata halo jong ka ne na kata ka daw ngami ha ka ne ka po pan pau ya ka jing sungu khia jonga bayade bat ka ne ka jing cha tep nongot na padang jong fi sungu sunai ya ka jing sha syo ben ya u hoi ngam dei bangai sya ya ka jing snio di hok ban bisyar abakile snio da ki mo da ki don kinu ki dak sau dak yong ki dei hi ban toket han rei ban chu syo dusman kum tu along sya ke bam sunya hap ke bam syong nong rem ke bam la ban pediang agane kai mlang salang bungai tang badai ki bala phong ya ka uniform ki labat ya ka ain ka bor ban chu le kum tu te along sya ke kam dei syu kata ka mo Nimdon syu kata ka hok long briu man briu akan ka slapper kai nim sya dominate bet kumne na kapor sa kapor dade kundus pa te nga tharai layami pai ba tharai ban pendrem ya kum kini ki jajing le andre le umno para beduk ni habi akarsani para beduk hi dalong sa kum no umno ru
kiba don kiba em te ngam thrai kiba kin don jing sngo ya kum kini ki ja jing cha namar bale basha syo basha penmong basha penmensau di kun baduk ta manuhi ban snap tangi wi are kiba don mensim lang kiba don jing sngo lang tang kita hi henrei kiba bun hi kinum snap re kin snap ban ni ki bahe bahain kiba don bayam daja da aksem makna ru kilalaj mare ban penpau ya ka jing sngo jungki henrei ki baduk basuk te kham duna kham yar pi kat kum ka jing stu jing sngo jonga ka ni as akan ka por kat kum ka jing i jonga yangi ki baduk am don jakare kan ka slap perthai finong ka ain ru am kini ki ain ki lo ki kanun baro kisna tang na benta jungi ki baduk ndi na benta ki ruspa dasya peniap ne dasya ot rendang ne dasya le kumno ru anong fi la dadai fi dang duk am kadai ka popba kan ka slap perthai akan ka juk ka bamenta kan kadai ka popba na kata kadau ngong ifi ki kun samla jong kan ka brinyu trap ya le kat bala ban tristom ban trut yu mau ding ba finya kiu mde ben susah ka jing dum ya le ban kamai ya le ban tristom da fi sus da fi ong ngan su long breu ba bha ti breu ti blay ngan su le jinga seng man kasngi ngan su duai blay ben pinum poi che hoi don kam you blay fi henrei fi di ban ya tristom bat banyo ban biang hakayo ka kot fidi ban puli bah dari bidang ye puli de fidi bateri belaru fidi ban minat hakakam ka jam yale ban kiu yale ban kamai ya kaspa jong kan ka perthai kibri kiong hana dan kibri kiong hana nli kaspa perthai nli kaspa perthai ngat ong kaspa perthai ka badon kam palat banim banyo ya ka hok akan ka perthai da fiduk dei finju sya bom finju sya tet finju sya kencat kas sabayat kas sabalik om tang haki bor sarkar bor pulit bor hau breu sisngiru haki parolok parajaru mdan nang patiau ran da film dan film em film biang film bed dei mdan nang itu rewat ki bahing hasem rum dan ba itu ra num dan ba pusir re fi ha num dan ba pusir film dan kaspa ka phong ne sla perthai dei tapi bahas spa baharu num dan nang pusir num dan nang keren re num dan ba welcome re na kata kadau ya le ban kamai spa kan ka sla perthai itu gi baong dan kam li ka spa perthai dei gi babit na para babit na nang fi namar ha kan ka jela tam da film dan spa film ya ka bisar ka bahok saya ipet pat kai ka bisar ka banle da ka sarkar kisim action ne namar para nong tu kinya support iki para nong tu i dadai kibri ki bahok te kinaya ka bisar ka bahok na benta ujat win jurwa dadai para nong tu te kinya support iwe kinsu penjak klep kum tu hi spor arpor te dang kluit te ki dang kinsu penpau akiran san akilat thai kubor mo dalala nang tu ski mula jala kaca alam kum cu hi inya pet ke inya snap ke adukan nu kadang long hok kane ka jela kane ka sarkar kane ka ain kilo ibor bade pet ka ain tang katai ka jingkerman te saisin tang kanei ki jingkeren jonga kane ka por ngawan knang bangakwa ban penrem jur begitu ki merat klau begitu ki haka kerteng jung ki pulit kiwan ban pun bunam ya ka branch ya ka mo ya ki pulit jung ka jela ya ka kerteng ka nam bha ya ka jel jung ki pulit jung ka ne ka jela kiwan ban pun sniu haka buat haka jau she haka le kulmar klem jabing klem todong ha bakaya phong uniform bakaya le bahe kwa le bahe te le station lang pi ren le station mukro le sa bodar karbi ya kun
baki barjela kumno kiwan kini aka jaka puta aka kundo siap jong ka berinyu trable sata kain wan bom wan show wan le he iki balui lui iki baduk besuk jong ka nega jela iki parado prasnam la jong po jaj sia kini kam dei baro ki kam po jaj sudah te perlok saisen akan nega por kubli sibun kubli si hajar ngu pilang baru ipi we sanang yai tiasuk nangai yo kamet kapat ke besyat ke baklain bat nangai long ke bastat bat ke bahusiar aka jingim jungpi ke bamala kasni te sagum tahi disibun kuble si ajar ngumoy pilang baru ipi we nabenta ka jing like jing subscribe nabenta ka jing comment jungpi aka ka YouTube channel jonga pat sanang yai kersan na kapor perlok ka YouTube channel jonga mo kata ka de ka jing kerpat ka bas ngurit ipilang baru ipi we perlok para jor jonga to saya sit kublai good night perlok mo good night